India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Khlem burom ïa ki aiñ sdang, ki aiñ jingjynjar jong ki area. Ngin ïa kynmaw beit shi. Ka jingjia ha Sngewthuh ha Mawkhoh kam long ka jingleh beiñ jong kane ka thaiñ. Hynrei ka long ban ïada ïa ka burom ïa kito ki nongwan sha Sngewthuh, kiba pynjah burom ïa ki imlang sahlang ha ka ïaid ka ïeng ka jong ki. Ka buaid ka tongnang, ka kynsiej ka kynsang. Te hangto ka mih ka jingjia kumto kumba ka long. Ngeit kynmaw, ngi kyrmen na u Bah Pait. U ai ka jingïada ka burom ban ïada burom. Bad ban ïada ruh ïa kito ki nongshong shnong kiba ka police department ka wan ban teh ban kum, ban stet paroh, ban stet patoh da ki brai. Nga ngeit kynmaw phi u Bah Pait ong kumno. Ong kumno. Ki nongshong shnong jong ka area Jatah, ka shnong Sngewthuh Shongphoh, dei ki riewkhlaw. Haba ïada ïa ka burom ka jong ka shnong ka thaw, ïa ki nongbuaid ki nongtongnang, ki nongkynsiej kynsang da ki nongwei shisngi, ngi ïada ïa ka burom ban ïada ïa ki. Hynrei Bah Pait kren da ka ktien kaba shai. Nga la don record lut kine kiba bat mobile. Ong ki briew jong ka thaiñ Jatah bad ka shnong Sngewthuh bad ka shnong Mawkhoh ki rong ki riewkhlaw. Ban ïada ïa ka burom jong long riewkhlaw ka. Ngeit ki briew kiban ïada ïa ka burom ka jong. Ha u Bah Pait, u minister burom jong ngi u pynman riewkhlaw. Katno hajar ngut ngi kyrshan nangne na area Jatah. Katno hajar ngut ngi ai vote ïa u Bah Pait. Namar ïa jop ka ani ong bam ki riewkhlaw. Haba kumta, ka area Jatah bad ka Mawkyrwat ka constituency, ïa uta, ïa ngi ki nongkyndong. Area Jatah ka ne constituency Mawkyrwat dei nongkyndong bad ngi don u nongsor.